Khublei ïa phi baroh sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. Ka jingïapuson ha kane ka sngi kaba nga kwah ban sam sha phi ka long, ïano U Blei u wad? Ïano U Blei u wad? Don ar tylli ki mat kiba nga kwah ban sam sha phi ha kane ka por. Kaba nyngkong, U Blei u wad ïa ki nongpop. U Blei u wad ïa ki nongpop. Ka Baibl, lada phin pule na ka Genesis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba nyngkong ter ter, mynba u Adam bad ka Im ki la hap noh sha ka pop, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba baroh arngut ki la buhrieh ïa lade na khmat U Trai U Blei hapdeng ki dieng jong kata ka kper Eden. Namar ba ki la sheptieng bad ki la long kiba lyngkhuid. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba U Blei uba dap da ka jingïeit u la wad bad u la khot ïa u Adam bad u da ong ha u, me don shaei? Kaba mut, ko Adam, me don shaei? Ym dei u Adam ba wad ïa U Blei, dei U Blei ba wad ïa u Adam u nongpop ba la hap noh. Ba nga kren ïa kane nga kynmaw ïa kawei ka jingkren ka jong U Jisu na ka Gospel u Lukas, 19 ka lynnong, 10 ka dkhot. Ka ong kumne, naba U Khun u briew u la wan ïa ka ban wad bad ban pynim ïa kaba la jah noh. Bad na ka Gospel katkum Mathaios ka lynnong kaba 9 ka dkhot ba 13, U Jisu u kren kumne u ong, naba ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop, ïa ka ban kylla kaba mut. Kata ka dei ka jingwan ka jong U Jisu Khrist ban khot ïa kiba pop, ym ïa kiba hok. Lada ha kane ka sngi phi sngewthuh ïa lade ba phi dei ki nongpop, ba phi la jah lynti, phim tip shuh shaei ba phin phai, U Jisu u wad ïa phi bad u khot ïa phi ha kane ka sngi sha ka jingkylla kaba mut. Kam pher ka pop aïu phi la leh ha ka jingim ka jong phi. Ka lah ban dei ka pop klim, ka lah ban dei ka pop awria, ka lah ban dei ka pop thok, ka pop shukor, ka pop jingkyrni ha ki jingmlien kiba sniew, kum u drugs, ka kiad, ka khalai, bad na kano kano ka jait pop. U Jisu u wad bad u khot ïa phi ha kane ka sngi. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, lada phi phai ktien ïa ka jingkhot U Jisu ban wan shisha sha u da ka dohnud jong ka jingkylla ka mut, un sait ïa ki pop jong phi baroh da ka snam ka jong u. Wat lada kita ki pop jong phi ki long kiba saw haiñ haiñ, hynrei kin lieh pat kum ka ïor. Wat lada ki saw bthuh, kin long pat kum u ñiuh langbrot, ong ka ktien ka jong U Blei. Hato phi kloi ne em ban wan sha U Jisu ha kane ka sngi da ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut? U khot ïa phi ki nongpop. Kaba ar, U Blei u wad ïa ki nongmane kiba shisha. Na ka Gospel katkum u Ïoannis 4 ka lynnong ka dkhot 23 haduh 24, ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u wad ïa ki nongmane kiban mane ïa u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Ba nga pule kane ka dkhot, nga sngew lyngngoh ba U Blei u khlem wad nyngkong ïa kiba stad, u khlem wad ïa ki pastor, u khlem wad ïa ki evangelist, u khlem wad ïa kita kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei u wad ïa ki nongmane kiba shisha. Kaei ka jingmane? Don shibun bha ki jingbatai kaba ïadei bad ka jingmane. Hynrei ngan shim tang katto katne tylli ki rukom batai ha kaba ïadei bad ka jingmane. Kaba nyngkong, ka jingmane ka dei kata kaba phi ai ïa kaei kaei kaba bha tam sha U Blei da ka jingngeit. Ka lah ban dei lyngba ki jingrwai ki jingïaroh. Phi rwai shisha ne em da ka dohnud bad da ka mynsiem baroh? Ka lah ban dei lyngba ka rukom shakri ïa U Blei. Phi shakri shisha ne em ïa u da ka dohnud, da ka jingmut, da ka mynsiem bad da ka bor baroh? Pule na ka Baibl, phin shem ba u Abel da ka jingngeit u la ai ïa kaba bha tam sha U Blei. Bad U Blei u la pdiang sngewbha ïa kata kaba u ai. Lada phi ai kaba bha tam sha U Blei da ka jingngeit kaba kordor tam ha khmat jong U Blei, ngan ong phi U Blei un pdiang ïa kata ka jingmane ka jong phi. Kaba ar, ka jingmane ka dei ka rukom long bad ka rukom im ka jong phi kaba man ka sngi. Lada phin pule na u Mika 6 ka lynnong ka dkhot kaba 8, phin shem ba U Blei u wad ïa ka jingleh hok, ban ïeit ïa ka jingisynei bad ban ïaid lehrit bad U Blei jong me, ong ka ktien ka jong U Blei. Hato ka jingim jong phi kaba man ka sngi ka long ne em ka jingim kaba leh hok ha khmat U Blei, ha khmat ki briew? Ka jingim jong phi ka long ne em kaba ïeit ïa ka jingisynei kumba U Jisu Khrist u la isynei ïa phi bad ïa nga kumjuh? Hato ka jingim jong phi ka long em ka jingim kaba leh rit ha khmat U Blei? Namar U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sarong, hynrei u ai ka jingaiei ha kita keiñ kiba leh rit keiñ. Lada ha kane ka sngi phi ong, nga long kaba sarong, nga long uba sarong. Phi ong, ngam pat lah ban ïaid hok ban im hok. Ngam pat lah ban ïeit isynei kumba U Khrist u isynei ïa nga. Pan bor na U Blei, un ai phi ka bor ba phin lah ban ïaid hok, ban ïaid, ban ïeit ïa ka jingisynei, bad kumjuh ruh ban ïaid da ka jingpynrit. Namar U Blei u ai shibun ka jingaiei ha kiba leh rit. Bad nga kwah ban ong ïa phi, kane ka dei kaei kaei kaba U Blei u wad keiñ. Bad lada ha kane ka sngi U Blei u wad ïa ki nongmane, un shem ne em ïa phi ba phi long shisha ki nongmane kiba shisha ha khmat ka jong U Blei? U Blei un da kyrkhu ïa phi na bynta ka burom ka jong u. Amen.